Shalom pi baro nang minari Israel ban ngapdas ngobhaya pi shaka Israel channel. Mentagasngi ngan pen iya pi ya uwei ujak dieng ubashat pau bha haga Bible. Henry uta ujak dieng umdei u ba mi hi hari kasi. Henry la bantong yu ni. Uta udei u Dieng Soh Dumbur. Lani u fig tree hakatin pareng ne te ena hakatin Hebrew. Menta kapor per em kadei ka ayom ba usdang ban kilong. Udei udieng uba heesla uso ulong uba pangha bat snyam. Yadei ba hakapol yur ba shit ka beneng. Kendiat kum kanuksa kumbang yatib baro ya kejingja ha keper Eden sepang u Adam bat ka im hadin bakila bam ya uso adong. Mar kum tahi hadian bakila bam ya u la ay ya ka jing smoto bat kila smoto ba ki long lingkhod kum ta kila su lang ya ki sla dieng dembur banda ya la de. Udieng uba pelum, umpeni uso uba sniu. Lemne udieng uba suai, ya uso uba bha. Ya uwei pa uwei udieng la tip da uso uba upen mi. Pimju kate uso dembur na ki bniap sya. Lane lum ya ki so wine na ki bniap sya bul. Kemau de ya kanega wei ka parshi ya ka ba ujisu uyatu ha ki sedran da ka ba ong kumni. Berkat ya Dieng Soh Dumbur bat ya ki wei bat ki jai dieng. Haba POE baki selajong ki kilas dan ban mi pitip bakal yur kalajan. Kelmau kanega deka wei na ki parshi ya kabau jisu upen kam ban bata ya ki senran shpang ka jingwan pat jong u hakasien ka baar. Da ka papen kam ya Dieng Soh Dumbur. Tementa Pilatip ulong kumlo uta Dieng Soh Dumbur. Subscribe ya ka channel at kumlay shibu.